Kesengi ke basis pak khandai, ha ke kerteng upa ukun mensia makut, amen. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mensia makut, jong mi. Kasitish kiroman, kalnong ke bakat saw. Ya batlot jinget tu pediang sungubha, klem dawa ania ya u. Uwei unget ba ubit ban bam na pang, henrei ubatlot ubam tang ujur. Utu ubabam tu om iben ya uta ubakendia, utu ubakendia umdei ban bishar ya uta ubabam, naba ublei ulap diang hun ya u. Pi uei ban bishar ya usyakri jong uei pat, dei hakmat ukenrat jong uhi, ba uyeng ne ukulon. Bat unyeng skem namar ukenrat udan bor ban penyeng ya u. Don ubah kham nyokor ikawai pat kasngi banyak kawai pat. Don wai pat ubah ken kumju ya kisngi baro. Wai pa wai umat perkat kat ba usngobet. Uta barake kasngi urake ka ban buram ya utrai. Utaru ubabam ubam ban buram ya utrai namaru aingu ya ublei. Utapat ubah kendia ban buram ya utrai badu aingu ya ublei. Don uwei nengi ubalong kenrat ila kajing im, but don uwei nengi ubalong kenrat ila kajing yap. Ladang ngi im ha utrai. Baladang ngi yap ha utrai. Kumta ladang ngi yap, ngilong kijong utrai. Na kani kajing temu ukris ulayap bat ulami ipat. Ba undup long ukenrat jong kibayap bat kibaim. Balai ken pi bishar yo lapara, ne balai sya pi ibenya la opara. Ngibaro ngin sahaban yeng hakmat keket bishar ublay. Nabala to kumbanga im ong utrai, kumbanga im ong utrai man ka khosiu kandem krup yanga, bat man ka tien ka thliek kanyaro ya ublay. Uwei pa wei nengi unsa ai ka jingken yala diha ublay. Ti kumta tu ngin om ya bishar uwei ya uwei. Henry ngin ya kut jingmut penban ban ombu mau jentut ne jing penwet ya upara. Ngadatip tikena na utrai Jisu ba omdan ei ke bam kut na ladehi. Kalong bam kut tang ya uta ubaken bam kut ya ka. Tila da upara jong pi usngomong na kabenta ka bam kadi jong pi. Pimya chu ha ka jing ie. Wat penjot ya uta da ka bam kadi jong pi. Ken mau ba ukris ulayap na kabenta jong u. Kumta wat ai ba en kren sniu ya pi na kabenta ka ei ke babha. Naba ka hima ublay kamdai hakabam kadi henrei kahok kajing suk bat kajing kemen ha umen sim bakut. Uta ba syakri au kris upen sungubha ya ublay badu yo kajing aro na kibriu. Tu ngin ya be ikikam kajing suk bat ngin ya tei mar keliang. Wat pentronya kekam ublay nak benta kabam kadi. Baro kabakut sudah henrei kalong kababakla ba unu unpun kelon iki weipat da kabam kadi jong u. Dei ban bam ban di ni le ai kaban pentut yala opara. Ya ka jinget bapidon tori khop hapdeng jong pi bat ublay. Suk uta bom donda ban penrem ya kata ka ba ule. Henrei uta ba artatien ularem. Lada ubam namar ba ulang umle kat kum ka jinget tiplem. Ka ei ka bam yahap kat kum ka jinget tiplem kalong pop. Kaktien jong utrai. Ngi sengungu ya ublay. Ya batlot ke jinget tu priang sobha klem dawa ni ai. Kani ke jing sedang jong ke jing kentu jong Paulus. Ya kitu ki beri ke batlot ke jinget hey wad bishar ki henrei tu priang ki ya sya ki klem dawa ni ai. Nang ta susu ong pidi ai ban bishar yu sakri jong weipat. De hakmat jong kenrat jong u hiken ba un yeng ba ne un kolon. Ba un yeng namar kenrat udan bor ban penyeng ya u. Balai ken fi bishar la para ne balai pi ibenya upara ngi baro ngin saban yang hakmat ka khat bishar jong blai kani ke jing sisha kon men ko para ba ye ngi baro khoi ngin saban yang hakmat ka khat bishar jong blai don ki brio ki ba slan ba ki ba kloi ba ban bishar penrami ki wepat nak benta ka ai long thik ma ka por jong Paulus ha ka por ki kristan ban kong ru ki don ki kristan na po ki Jew ki don ki kristan na po ki gentle teng ka jing akdo kti teng ka jing bishar namar balai ki kristan gentle ki don pedeng jing ki ba wan na ka gentle ki bam ka bamon ki bam ka ba ki dei ban bam
kidan pada kini ki Kristan nak ki bawan nak ki Jew ki babut per king ru ya kata ka jingbam le kata ka dietary law ka baladon ka anjung Moses bat ka sedang ka jinga kedokti Paulus ku aban ong himdon kam mai kini ki ego berkhat balai pinyo ben ki wepan kini ki ong kinyo koridor kini ka jingbam pipim nyo koridor kam lei lada pibam ru pi aingu yo blai uni bekendia ru aingu yo blai kata ka dei ka pedeng what to be share iwe pat what to pet ya ka jing tulot jing iwe pat Syapam ki jing le ki singi ber ki eru kani la ban thau ye ki Kristan ki bawan ka niam Ju ki badang rakiru ye ki jing le niam jong ki singi barem ki jing le niam jong ki pai ba Israel nata kada what to be share ki we pat ka Paulus ku aban ong handre tu pediang yo batulot ka jinget tu pediang yo batulot ka jinget bat ken mau ba mangi baru khait ngin sayang hakmat ka khat bishar jong blai te ko mur ka jing bishar jong kam shong nong rem ai hakani ka por jingi mentaru kani kani ka wei ka bakong san baba mangi ngile haka jing im jingi kamtam kum ki Kristan kani ban bishar ki wei pan buona preng jingi ni pentronye ka kunhun balang buona preng jingi ni pentronye ka kunhun haka no ka rukom le se ka kunhun balang ka bala sedang ban khilung teng kami no ka jing tronye ka jing mi kami no ka jing apai ka kunhun duai sken kum nu kunuksa ka prayer group le ne kunhun duai ka bala sedang ban khilung ba sedang no ka jing apai namar balai don ba sedang ban bishar ne ban kedo ya ka jing bakla le ne ban yo ino yo thiat jong no re jong no ki kunhun ke bibiru ki buon ba ki la sedang ban khilung hanrei ka tu kan ni hedin sedang no ka jing apai namar balai ngila sedang ban bishar ki we pat ngila sedang ban ong au ki ni le kumta kumta tater ngidon kam lada pila klan sisa ka jingai pinum kloy ban bishar ki we pat ubriu ba klan sisa ka jingai ber ka jingai dei ba Jisu undan ro ka do onur kum ga jong u kumba ong Paulus ban phong do try jong Jisu Christ balada phong do Jisu lada ka do onur jingi ka kelas sya ngin sapet ye kitu ki bri ki ba kham du nai ngi am da ka khmat ka ba isin ai da ka khmat ka ba sngolam ba da ka do onur ka ba kwa ba makiru kin kiu la ne kin yo amat kumba mangi ngila yo amat ladang ngila yo amat sisya Henry ladang ngimpat yo amat sisya teng ngin sakloi bahaban bisyar ki we pat ngin sakloi bahaban yo iya ka jing bakla jing ki we pat Jisu maham ba ya kani hakal no gospel Lukas nang ban riu dukat balai pinyo le prawat bisyar ki we ublei unam bisyar pi da ka ju ka jing thau ba pi thau ki we ublei un thau pat ya pi kata ka jing ong jong Jisu yang ni nang ta da ong su wat pe yo thiat ja ka khmat jing ki we pat Henry pimyo i o kung ha khmat la jong wat pe yo thiat ha ka jing im jing ki we Henry o kung ha khmat la jong kon men ko para ba ngi baro khoi ngi long ki breu ki ba sibon ba ki jing bakla ki jing duna ba ngim sung tenat balada manu bisyar penram yang ngi te kata ka ju hiru ngim dei ban le ki we pat la ning dei ban penduna ban le ki we pat ban ong ba ngin bisyar su ki we Henry kham tam bangin long ki ba pdiang ya ka jing telot jing ki we pat ken mau ba la da ngi im lu ngi long ki jong utrai la da ngi yap lu ki long ki jong utrai Nomor utrai la sius pa ingi dala ka jong ka snam. Ngi dei ki ai ben long mau jin thut ye ki we pat ha ka ni ka jing pen em ka ba Jisu la job na ka benta jingi. Na benta jong ki bre baro. Balai ngin long mau jin thut ya no re ya no. Ngin long mau jin thut handre ngin long baro bor pen ban ki nong ya sa na ka benta ki we pat. Hatu ha ka ni ka jing ong jong Paulus ne ka jing ong jong Jisu banum bishar. Hatu ngin le bam yo iya ka pop ne ka jing bakla dalai lai ro em. Habang iyo iya ka ai ka badai ka pop, iyo iya ka ai ka badai ka babakla, ngidon kam ka kamramru, ngidon ka kamramru, ban kren ban kedau ya kata ka babakla. Henry hakarukom ka badai, hakarukom ka badai, ban kren na kata ka babakla, hakarukom ka badai. Om dai bangin le ban bangin pediang ya ka pop, lan ingin menjur ya ka pop, Henry bangin penbet, persang ban penbet. Kata ka dai ka dakawai pada ka bentah. Henry ban bishar ne bangin penram ye ki we pat nak benta ka ek ba mangi ngim dei hok ngim don ka hok ban penram ye no yo nuru namar balai hakmat utra Jisu mangaru ngan sahabat yang ajing kain utu bre ba manga nga bishar penram ro unsa yang ban ajing kain ban hu mano ban tip lada hak ba khadu utrai jingi ukenrat jingi pun kesan pen ban ye utu bre ba mangi ngi bishar penram ban mangi ya de ngi yo e ka jing penram kan dia kalong ka ba ma namar balai Kektin jom blai ka ong ukenrat ula udon ka bor ban penyeng ye u tingim dai ban bishar penram ke pat habang yu iya ka pop yang i ka jingle ka bakla ka ba dai ka bakla sisya ngidon ka kamram ban sneng ngidon kam ka kamram
ban kan tu ban kan pham balada ki ko ngo ya ro yu trai dwai na benta jengki lada kim ko ngo nyum don kami ban pisar ban pendram ki ban ong ki de ki nong pop ki ba e do nut kum ta ter em lada kim ko ngo wan pha shi yeng dem khmat jong trai jisu dwai ya sa na benta jengki pat dwai ban ya sa na benta jengki pat namar kan mau ba om dei mangi om dei manga om dei mapi om dei ke jing nang jungi ka ban penkala ka mot iki wei pat hendrei ke dei ke jing ai jong tra jisu te pai su tra jisu ya sa na ka benta jungi la da ki maki kim tre ban ko nguru ka hima jung blei kam dei ka bam ka di ka hima jung blei kam dei ka bam ka di ha ka jutang ka batmai ha ka hima jung blei kapakong san kam dei kabam kadi ya ka ngi bam ya kanu gim bam ha kanu kor kom ngi bam em kata baro khoi kalong kabam ler kam hakmat jung ble de ka bakam kong san kadi mengin pelet jingmut ya ka hok ya ka jingle hok ka bangi ya de ka jingai ya ka jing sup bengin long ki aktiar jung ka jing sup bengin long ki aktiar jung ka jing sup hayeng hasam ha ka imlang salang ha ka balang bengin wan ra do ikani ka jing kemen jung men sim bakhoi Dengan wan ra ka di ka jing kemen ka jing dap jung mun sim bkhoi ha ka imlang salang ha ka balang kata ka dei ka hima jung blei ka hima jung blei ka shong nong rem ha ka jing le hok ha ka jing suk bat ha ka jing kemen ka ba sha ya lam ha mun sim bkhoi om dei ha ka bam ka di na kata ka daw Paulus upin kan mau ingi iwe pe we bangin dup snu thu ya ka ei ka ba kong san tam ba ka bam ka di kam dei ban long ka daw jong ka jing tlot jong no ka daw jong ka jing yo or jong no ru baru ong su su la da ma pipi kwa ban bam bam la da ki tu ba bam bam ber wat ju pisar ba hendrei la da su kain ka jing bam jong pi de ka kta ai ka jing jong wei pat kiar no ka nya kata na mar belai ngau bia si sien kum ki para bangai ni ngim dei ban ai lat ban long mau jin thut nak benta u para bangai u ba u jisu la siu spa dala ka jong ka snam kata ka do no jong jisu ngi kiar om dei ada banginget bakari ka basnir ngi kiar khamtam e namar balai ka penthut ye ka jinget jong utu weipat unmen upara jonga nak ta kadam nga kiar no nakanika bam kadi ka ba khadu ba Paulus ong ba lada mengingi le e persya ka jingi tip lem jingi kemut kata ngi la pendrem lupai la di kani ka pau syairu lada mengingi atatin lupa ngi khonyo ya ka bam kadi lada ngi bam hayeng hasem jong no ne hadukan ngi khonyo lupai ka to ka bam kakta ai kamet jungiru ngiyo allergic ngiyo kasuk po ba kumta terter kakta ai kamet kaphat jungiru hakaju kol kom ra khabade ba kajing emensiam ladang ile persya ai kata ka ba jing ka jing ka jing tip lem jungi kala kren ka bomot ngi penrem ya ladi Paulus ukwa ingi iwei pe wei ka tin jung play ukwa ingi iwei pe wei bangin long kiba Yaisha ya ka jing tolot jung ki wei pat ba mangi ki ba mangi na preng jungi gitu ba ngau bang ngi ngilong ki ba khlan ka jingai ngi don kam ban Yaisha ya ka jing tolot jung ki wei pat lada ki wei kim pat poi ka kerdan jung ngap jung phi lane kat kum ka kerdan jung phi ki ba khlan ka jingai Yaisha ya ki wei pat lada phimla ban Yaisha ban piang ki wei pat ka ba mot kata ka jing kiu kerdan jung phi ka jingai kalong ka bam don nong rim kalong kum ka ba kabam shisha lada kadai ka ba shisha phinla ro ban pdiang yo te ba tlot ka jingai tungin kmi yet ela ka jong men sim pengen pa na ka bon no tra jisu ban kenrat ngam kwa ban long nong bisyar ngakwa ban long unong yasa ringkat bat mi ba ki breu kin yo ya ka jing pen em ha ka kerteng ka jong mi en yero yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jingai ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ men jungi makading zo bajing e wala panraham kido no jungi do mun sim bakhu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman berakar ku na menta ka jingwan ka hima jungi to ai ba ka jing e jungi kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kalai kolong brio man brio na syapo bar ya ka jing tha baro ah ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka senior kaburam jumi kan ting shan chabam chukut to ai be kaching e jung ka jubili kan karsiu biang hangi kipen grim jung ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta kispa bane to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ye ka jing kemen ba ka jing sok jung nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long kaburam bar ka jing ro shi junam amen kudono utam jisu tesin e kumariang rap jungi kristan tu doai na ta jungi